ka jilla Meghalaya ka de ka we na ki jilla po ka ne ka than chate lamingi ka badap de ki jing kerku ha ka jingdon ki jaka jongo kai perthei ki ba itanat ki ba penyap mat ya ka khamat jong Briew bat ban kring ki we pat na ki jaka ba per panwan chakani ka jaka na ka jingdon jong ki ni ki jaka ka sarkar jilla ru ka persang bon kilat kilinti ban kring kham shushu ki nowan jongo ka chakani ka jilla ha ki ba bon rukom Dangshen ka sarkar jala ka lapin pau ka jingkmen halor ka jingkieu bat pau nam jongka Meghalaya kum ka jaka jongo kai perthei ka bla jet ba badru ban pen pau ya ka jingkermen ba ka jingwan ki nong jongo kai perthei ha Meghalaya kan kot adu arpho lak ngut mentau snem ka bakala ong bakala penslur da ka jingpen phai ki jingtei bat ki jingthmu ba pen thamai ban kintieu ya kur company ya sar bat ki jing shakri ha ki nong jongo kai perthei Habakren halokani ka benta kumba pau ki we ni ki kot khubor phareng nakaliang menteri katnat jungo kai perthei pa po lingdo loong baka sarkar khmi linti ban kot adu arpho lak ngut ki nongwan jungo kai perthei mitau snem ka bawla pen I ya ka jingwan ka committee jong ka parliament bat ka jingwan ru Kyrwoh pau khmat kumu Sachin Tendulkar shagi jaka jungo kai ban pen I shika perthei ya ka jilla Meghalaya kum ka jaka jungo kai ka ba pawnam Hakani ga jingtmu ba pol ulapan pawru baka sarkar kalaya chaprang haga jingtmu ban bo de tourist bodies kumba san phongot nagamenta ban yarap yaki nongjong kai perthei hagi jaka ba kongsan kuma watch lake golf links bat khandailat henrei kumba ka longpat naga jingmi ki jingjah ja Briew khamtam ki nongjong kai perthei kumno ka sarkar jala kan pensngo tho shaka perthei namar ka jingja Briew po live banai jong news nem ka baningkong ka dei hubnai leber bat ka ba ar kadai hau banai jumang ka jingjah ja Briew bla pau perthei ningkong e kadai hau banai leber ha ka bau nongjong kai perthei ubana kari Hungary lani bangin ong udeu international tourist uzalt puskas ubala ja nadu ka arkhundai trik banai leber arajar persan badde ka shipho trik yayong arajar persan bai ka met jong u lalap pat nakawi ka klaw ka bayajan bat ka snong ramdaj East Khah Hills Kababot kadai ka jingjah ka badang suggestion hakabai dei ba ka jingjah jong ki shijur ki blai thu krteng kumu raja Raghuvanshi bat ka kurim jong u ka sonam Raghuvanshi nadu ka arpo artere u jomang araja rapsan ka baki pulet ki lapente bayaki lai I khaddu anong riat por bakimi no nakawai ga jakasa ka blatip kum ka shipara homestay hadien ki ladep lut kum ba katu kanisngi hakate ka than ya ka jingjah rangai jong ki latip de lingba ka jinglap ya ka skuti ka bakila chimwai hadu menta ka jingwat ikini ki shijur kadang beteng bat hadu bapinmi kini ka kubor umpat shimla lap sai AA Naga jingdan kini ki jingjah hatukan Ktah ne am ya ki jing Angnud ka sarkar jala halor ban poi ki nongjong kai perthei shakani ka jala kumbala pensngo da ka sarkar bakan kot da ka arpho lak ngut ayu pat ka sarkar kan phai ka Kyrwoh jongka ki nongjong kai perthei halor ka jingsngai ka jongki la ki wan shakani ka jala Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya